U Sordar ka Wah Khen u Bah Skemborlang Khongjirem uba la shah kem namar u la kren pyrshah ïa ka rai jong ka ïing bishar High Court hynne ka sngi ka 19 tarik u Jymmang u la lait na pathok hadien ba la shah set byndi haduh 20 sngi. Ïa u Khongjirem la wan ban pdiang da ki bor pynïaid shnong ka Raid Wah Khen, ki nongshong shnong jong ka Wah Khen bad u Paiem ba la jied na ka Hima Khyrim. Bad ha shuwa ban pdiang sngewbha ïa u da ki syntiew bad ki jingai sngewbha, la pyndep shuwa ïa ka rukom leh tynrai da kaba duwai phirat. Bang pait bang pra hok phi kaba shai, kaba paw. Bang jitheh. Kum ra ïoh kane kane, kane kane mo. Haba pynïoh mo. Haba pynïoh suba kata. Ba kti ba kjat. Sa sne sa ktiang mo.